Banai kublai ke terat kulit. Ba kelak sim khia bhai ke ne kes ke badai bat ke jingcha penyap jong raja. Te ke jingger pat jong agalong ba. Ba ke terat kulit kelak sim khia kom ni. Ngai ba ke jing terikam jong terat kulit entah galong ke itenan ba. Te ke we ke jingger pat jong agalong ba. Nagal yang ke terat kulit badai ban sim khia ru. Na benta ke jingjia ke jingcha penyap jingcha bat bor jingcha thembor yaki brio ke jongi ki bede po kani ri ke jongi kinwat sebut kin simru ke jing tokit ke babiang habe dai bat kini kes bahkan watnya akhir kom ke bedai bakum ki paj baru ngin yo i bat ngin yo e ke jing hon halo prolog saksisin nga yeng biang kani karensan kawai ngakwa ban penpau ke jing sngongu e fi bro ngakwa ban penpau ru ke jing kublai e fi bro lingba ki eki banga mi ban res ye ki problem di badai bat kari khasi jongi bat ki brio ki badan ko kari ke jongi kamlong ka ba sup mesim ladangin supet tang na ki khmat ye ki eki bajia namar ki bon ki eki bajia teng teng ki onra ya ka jing pin perkhat ye ki eki bangi ha perkhat dia kani por nga wan biang chapi kum ki pajba ngam da dei than nu tau influencer kumba ki we gilong mo henrei tang go we ka issue ka banga nga habanga per ngachong bat nga perkhat bon sen nga yo i ti kita ki jung i nga kwa ban share lang hang ni hapdang kita ki ek brokhot nga kwa ban ong hang ni ba haba yo i menta om tang menta la bon ki snem la bon ki por ki belayan ni jiu i be kini ki jingja ki berserkai la dalong hapo ri lajong la dalong sa ki we ki jaka kamut ba ki jingja ki basnusi ki basa lek ben ki basa lek sniu ki basa penyap la dei hari lajong ne sa ki we ki jaka habang apet bat bang pisar benia bat bang awat bahai kini ki benta ngajulap ba kadon ke jing bomkit kia ti kai kata ke jing bomkit kia mangigum ki ba ngimla ban bisyare kata henrei ki badai ban bat ya kini ke benta ki bisa lek jat ki bisa lek ben ki bisa ki bangat lagi kam sa pentrim ki bangat lagi kam sa le sa penyap ada di ki kentei ki kelung ki kena kum kita abang ini kini ke brokhoj ya ki kubor ki bralej bat ki berangwan berang jia mentaru kum berang jia kani ka barang viral bha kani ke jingja saphang uraja ke jing sa penyap uraja kawai ka bang akwa ban ong ne kolong ba habang pej ya ke jingkit khia jong ke tenat kulit ringkat ru ke sarkar nakaliang jonga ngairo ya ka jingkit khia jongki ya ka sarkar ngairo bakla sim khia ya kani ka kes bat ke jingle jongki ke jing sim khia jongki banbu kita ki nong tokit ka tim ban tokit ban lej na ko me khla so indoor na ka banta ban wa ki jing shisha ki ban yo hago be dei bakan ka kes to kani ka kes kumbang ni le tip ba bak ni yu i ba kalong ha kani ka kom kawai ko bawan ha jingmot jonga kalong kani namar ba hapo ri kasi jongiru kibun ki belajar kong kini ke jingsha penyap dang hakini ki singiling dang yo i ki kubor baja we brio bani na po ri boy ti ke jingsha penyap ka barang suja ngangai scam ba phiru ki yo i ki news ba ki social media ke jingker pat jonga kalong kawai ladangi yo i ba ke jing sim khia jong gitanat pulit ya ke jingja ke bedai batu raj bat personom tinggal kuat ban kerpat ya ke tanat pulit bat ya ke sarkar bahkan sim khialam na benta ki eki bajia ki brio jongi bakin sim ke jingkit khia bakin wat ya kita kinong lek snio hadu banda yo om bakan su mi tangkum tu kumne kinyo sabut tang mulu mala
kin kem yaki kin tokit yaki jar-jar kelakut no bat umdan batib hagan ukapor yo le siru kila lain no kejing kepat kejang kalong ba haba ka sarkar bat kumju ru katnat pulit kesim kya yakini ki eke bro kadai ban sim kya lang yaki jingja ki belajar namar hakani ka snem arhajar akusan ki bon bagi jingja ki belajar por rikasi jongi kejing sia penyap klem dan nong rim kejing sia penyap ki kentei klem dan nong rim katu kan suja no klemi esu ngakerpat yaki tat pulit ru bakita lej rung ki ying jong kiru tung katu kejing jang kamang akan mau tu kejing sia penyap jong koi kolong kemi kabla sia penyap po sinong langtor kasulong kumtu hadu umta klemi esu ho yo le se na katnat kulit kelak sim khia kan ni lada kelak sim khia ru ngasngau ban ong ka biang plat ya kan ni kam bat lada kan subu teng no kumtu kan su close no ka file kan su kam klem to kit klem le ai kan ni kan long kan pensir ya im lang salang ni kan pensir jadi ban to kit ba balong hagi ni kis bagala sim khia ka sarkar lalai ban rung wat sakiyeng jong kitu ki badai kinong kacakasa jong ki ban lek tokit te balai kamla ban le apo kacaka jong yiru ban lek tokit itu kiyeng dilong kumno ka ka background jong ki ban keli tokit lingba ke jing lek tokit jong pi ngatim paki ki baja ki bari ki baki bri ki mla ban penpau ngatrai kin ha pi bat pla balai ngasa ongkum ni namar ki kes ki baja po ri khasi jongi ki suja klep no tang sipo ke jing ten saja ka bakiyo omtip lese kumbadan baong la rajur ke pisa ke kes kala suya hendrei nagalim jonga ngam kpi lenti bagan long kumta ke ka bagi department kum katnat pulit kale ngadon jigermen bagi le baje badai ngaken turu bagi dai banle hi kumta namar bantu ya khayi ya ke jinglong ke jing sale ban jong ki beriu ki balui loi ki besa penyap ki besa le hakano kono rukom ki pendu ke jingem jong ki kolong ke ke penjak buram ya ka jinglong jingem jingman jong kari kasi jongi bat kolong ru ke jing pensir ya ka penteng ke banwan aga jingem jongi kum ki pai ba tinggal kerpat ba lakum no kin simkhia ya ke jing tokit kin pen pauru ba utau breu ule kumba pen pau kumbang yui kani ka kes jong ka sanom bat uraja kolong kanu kusa yang ki pai ba abat kunju ru ya ka sarkar bat ya ka tanat pulit ru ka simkhia ya kani ka benta makin pen pau hakanu rukom kila sim hakanu rukom kila le yaki ban susakut no tangkum tu lara yu la kem yu la tokit hakan ukur kom ke gajing pensitam ke budai ban yo ki bamat hi gajing dei tang maki hi ki basung tu ngi kum ki pajba ang supet ke ga beja ngi shia comments ngi shia keren prabriu hendrei ke jing duk lani ke jing khuslai kakta ye kitu ki longjeng ye ki ki kpa men ki para ki badu no ya la ki jong ki bahyeng sam hakum gitu ki jingja ki ba sale ben dene sale jot hagi brio te ke jing pisar ke ban long ke bahok yeno lada dei hagano kono kam lada dei kam penyap brio lada dei kam sa le don bor ki klung ki kena ka an ke de ban simbet kat kum ke badai ban sim bat ke jing pensitom ke de ban long bet kat kum ke badai kalenti jong ka